Kubor nagaslem jong unongsan Hima. Ka KSU Southwest Hills District, Hinden Kasngi ka Southerik, hapok ka Jingrem jong usamla Poljan Wanyang, Assistant Education Secretary KSU Southwest Hills District, ringkat kidekat kilalait bani kendu, bat airu da kakot jingtho ya kakong si khat kangar, Deputy Commissioner jong ka Southwest Hills District, pakan Tuklar lem ban penduna ya ka bai Skul. Kam tam hi Skul shimet ki baka jing sieu ka long ka badam dor namar kumba long menta ki kimi ki kpa ki shamjing shibun ban sieu ka bai Skul bat ban penbiang ya baro ki jidon kam jang ki khun kam tam ha kani kapor jang ka klam coronavirus ha ka ju kapor ka seng halor kani ka benta kala adu da ka kot jing tho jaki MLA MDC jang ka than bat kumjuru ya ki bor badai pe jang ka tanat puli puthi pok ka district ka bade bat ki jinglong jingman jong kini ki por ki si bamenta naga daw jong ka jing khangdam naga liang jong ka ki issue Southwest Hills District Unit Education Cell kapun pa ka jing Swkhd lor ka jing un jing nam jong ki kmi pa na barok sarong ki liang jong ka district ha ka bade bat ka jing sieu ya ka bai Skul jong ki khun ki jong ki hakum kini ki banai na lor ba ka don ka jing kerdu ha ka bela ka si kumta ka shem jing shibun ya kini ki kmi pa bakin sieu ya ka bai Skul jong ki khun ka bai banai ka bai tuition bat ki babun ki jinglem ki bade hapo Skul na kan ni kata so ki khandam e khamtam kan ni ka jing ka long ye ki tu ki khun ki ba li Skul ha ki private schools ha kaleng jong ka ri khasi chantia wala ni wat shabaru te ha ka bai de kan ni na ka leng ka seng ni pen pa jing Swkhd but ngilai ya kendu ya Madam DC juga Southwest Hills District ba in Tuklar lah magu de bakan ni benta hot ni sutu na kaleng aseng bakan ni kamde gajing ka ba ngila bon weng tang na po ka district administration ngila pha ru city sha DSEO nang ta shaki nong mi khmat jongka district ka jongi kata ba HM Champliang ye iba renikton lengdo ba iba pius marwen ni Phah ya kani khubor baka cingkentu ba tin sim khialam ya kani ka benta bat kumju sha ka sarkar hi bor ko sarkar bekalaya bakin sim khia ban Tuklar lem mar kani kamde ga jing tang jong ki ba jong ka Southwest Hills District hande wat jong ka jela megalaya hi bor ko bat kani ngisu thu ba ka don kam ya ga jing trelang na ki bor sarkar ki department baper nang tabat ki baru kumtang ikentu ya ka sarkar kulum lang banwan ra ya ka solution dan ibu mara ya ta ka jing penyabiang hapring jing ni jing kenang bakan long ka jing suk lan ka kampen sting la ka long haki Skul la ka long ya ki kimi ki ba ka ban sieu ka bai Skul